khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka saiñdur Tipkur Tipkha, Ïeng Eh Rngiew Khun Hynñiewtrep, hynne ka sngi ka la pynlong ïa ka jingïaid paidbah kaba ki la sdang na madan Student shaduh ka jaka ïeng kali kaba don ha Mawkhar ban pynrem ïa ka jingshah pynïap bad jingshah thombor ïa ki kynthei ki khynnah hapoh ka jylla. Ha kane ka sngi la ïasnoh kti lang ruh da ka Jaintia Student Movement, ka Khasi Students Union Girls Wing, ka HANM, ka HANM, ka Sur u Paidbah ka Bri u Hynñiewtrep, ka KHNAM Youth Wing, bad kiwei kiwei. Ki nongkren ha kane ka sngi ki la pynrem jur ïa kito ki riew thrang snam kiba shim ïa ka jingim jong ki briew khlem kano kano ka jingpyrkhat. Ki la kynthoh ruh ïa ka jingbymlah jong ka tnat pulit ban twet ïa kito kiba don kti ha kane ka kam bad ban pynshitom ïa ki katkum ka aiñ. Na ka liang jong kane ka kynhun ki la dawa ruh na ka sorkar ba ka dei ban leh tyngeh ïa kum kine ki briew kiba don kti ban thombor ïa ki kynthei ki khynnah ha ka jylla, kaba ka jylla kumba ki tip ba ka dei ka jylla kaba tip briew tip Blei. Hynrei da ka jingdon jong kine ki jingshah thombor ïa ki kynthei ki khynnah ka la pynduh noh ïa kata ka nam tip briew tip Blei tang na ka daw jong kine ki briew. Ïa ka jingleh bymsuidñiew jong ki briew, ka jingbat bor, ka jingleh nadong shadong ïa ki kynthei khynnah ki jong phi ki jong nga. Ki ong ba ka Bri u Hynñiewtrep ka dei ka bri ka tip briew tip Blei. Hynrei nga peit kam dei shuh kata ka Bri u Hynñiewtrep ka tip briew tip Blei. Namar balei nga ong kumta? Ba ngin peit naduh ki nongïalam, naduh ki MLA, naduh ki minister, haduh ki baheh, haduh barit baria, ha ka bamsap, ha ka tuh ka thiem, ha ka bat bor, nadong shadong. Hato phi dang sngew ba ka dei ka ri tip briew tip Blei? Mynshuwa ngi dang ngeit ba ka dei ka ri tip briew tip Blei. Mynta haei ngin ngeit kein? Kat shaba phai, kat shaba leit, ngin ïohi tang ki jingjot bad ki jingbat bor, ki jingtuh, ki jingkyrop nadong shadong. Hangne hapoh ka Bri u Hynñiewtrep jong ngi, hangne ka ri jong ngi. Nga sngew ban ong ba ki la pynduh pyndam ïa kata ka jinglong jingman tip briew tip Blei ka Bri u Hynñiewtrep hi baroh kawei. Ka daw ba pynlong ïa kane ka jingïalang lane ka jingpynsngewthuh paidbah ha kane ka sngi ka dei ba ki kynthei khynnah lane ki hynmen para ki jong phi jong nga kim sngew shngaiñ, kim sngew shngaiñ shuh ha ka ïaid ka ïeng langno hangno ruh. Kat dang mih ki sngi, kat dang mih ki por, kata ki dang jyllei. Kita ki jingbat bor, kita ki kam awria ha kane ka jylla ka jong ngi. I kum ban, i kum pynban ka jingkhylloo, kat dang dep wei, dang jia sa kawei, kat dang dep kawei, dang jia sa kawei. Kaei kaba jia ïa kane ka jylla jong ngi? Kaei kaba jia kaba sngewsih kthang ïa ngi ki briew? Ki don katto katne ngut eh kiba bat bor shah kynnoh baroh khoit ba ka dei ka jylla ka jong ngi, ka dei ka bym tip briew tip Blei shuh. Ka la jah burom noh ka ri ka jong ngi. Sngewsih ban ong kum ban ïam na bynta ka jaitbynriew, na bynta ka pateng ka lawei jong ki khun ki kti, ki hynmen para ki jong phi ki jong nga. Sngewsih ba ka jylla ka jong ngi, kat dang mih ki sngi, kat dang mih ki por, kata ka jingdang jyllei kine ki kam sniew. Ba ngi phi i hapoh Jaintia mynta, naduh na West Jaintia haduh East Jaintia, ki dang shu dep jia kha shi kha man ka por. Hato phi tip ki pulit ki lap ei ei haduh mynta? Haduh mynta kim pat lap ksai lane kim pat lap dien tang khyndiat ruh ïa kito ki riewnar, ki riew thngan snam, ki riew dum. Ki ong hana ki police Meghalaya ki dei ba tough, kiba tbit shisha, wat lehkai. Ki ong wat lehkai. Ki tbit tang da ïakhih ki seng bhalang, ki NGO, da thang tayar, da thew ILP shatei. Oh, ki tip shisha. Oh, ki tip ban leit wad phi na ïing. Phi leh khlem da don jingtip mano mano ruh. Phi ïa thang tayar, ki ïa thang tayar. Hynrei ki tip pat de ban leit sei na ïing ïa kito ki briew. Ki HNLC kiba don sha khlaw, sha pdeng, kiba rben. Kiba shu don tang ba ïa friend, ba shu don link tang ba lum la shah ka summon. Hato ki pulit ki shong kita ki riew thngan snam hapoh ka jylla jong ngi, hapoh ka district jong ngi, ki lah ban kem? Ha? Ki leh aïu kita ki pulit? Ki tough ïa kaei, ki tough kai? Ne ki tough GUI, ki tough kai, KAI. Ka dei, ka dei ba, ka dei ka jingbym lah kem jong ki. Ka dei ka jinglah ban pyrkhing ïa ki aiñ kiba biang. Na kata ka daw sa roi kine ki kam poh jait ha kane ka bri ka jong ngi. Sngew ba nong ba ka jingleh ka jong ki, ka jingleh sting, ka serious crime lane ka sorkar, ka jingbym shim khia ka jong ki ban kem lane ban pynshitom ïa kine kiba ki riew thngan snam, ïa kine ki riew dum. Hato phi ong lada ki kem, lada ki kem, lada ki pyndon kam katkum ki aiñ jong ka sorkar, hano kin roi kine ki kam awria, ki kam dakaid, ki kam lehnoh? Ngan ong tang kawei, lada phim sngewlah, ko ki pulit, ko ka sorkar, aiti ïa ngi ki seng bhalang. Ngi na ka liang ka Jaintia Student Movement ngi kloi, ngi kloi ban twet ïa kita ki riew thngan snam, ïa kita ki briew ba leh donbor. Bad ki pulit kim lah ai kin leh ma ngi. Ngi nang pyrkhat mynta hapoh East Jaintia bad hapoh West Jaintia ïa kato ka jingjia kaba kha shi kha. Lada kim lah mynta ngin buh por, lada kim lah kito ki SP jong East bad West Jaintia ngin dawa pynkynriah sha kawei ka jaka. Ngi dei tang ka Jaintia, ki sngew ban ong ba kiwei kiwei ki paralok ruh ki dei ban don kum kata ka mynsiem lane kum kata ka jingkitkhia na bynta ka lawei ka bteng jong ki khun kti ki jong phi jong nga. Ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Mynta ka sngi nga ïeng hangne nga dap da ka jingsngewsih kaba khraw eh ban ïohi ba ka jaitbynriew jong ngi ha ka jingshisha ka dei ka matrilineal society ki ong. Ka jaitbynriew jong ngi ka dei ka jaitbynriew kaba ai ïa ka jait, ïa ka sap, ïa ka phong, ïa ka burom, ïa ka akor sha ki longkmie. Ka jaitbynriew jong ngi haba u rangbah u dei tang u nong support, u ban support ïa ki longkmie ba kin lah ban wanrah ïa ka burom ka akor jong ka ïing ka sem. Hynrei to peit mynta, phai khmat sha ka jaitbynriew jong ngi, haei ngi ïa poi mynta? Ngi la ïa hla, ngi la ïa lum ka rally, ngi la ïa pyrta shla ban ïada ïa ka jaitbynriew jong ngi na ka jingwan her jong kiwei pat ki jaitbynriew. Ba ngin ïada ïa ka jaitbynriew jong ngi na ka jingher thma jong ki mynder ba wan na kylleng kylleng. Phi sngewsih ngi klet ïa kaei kaba jia hangne hapoh thliew jong ngi. Kam myntoi aïu ïa ngi Ba ngin ïada ïa kitei ki mynder hangtei, katba ha thliew ïing jong la jong, ha ïing shinja jong la jong, ngim lah ban ïada ïa ka kmie jong ngi, ïa ka para jong ngi, ïa ka pyrsa jong ngi, ïa ki khun ki kti jong ngi kiba dei ka lawei jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Kan myntoi aïu ïa ngi? Ka kynthei kumba nga tip ma nga, U Blei u la ai ïa ngi ïa ka kynthei ban wanrah shane shapoh sla pyrthei, khnang ba ngin nang lah ban ïeit ïa ka, ban burom ïa ka, ba kan wanrah shuh shuh ka jingïeit ïa ka, ba ngin da, ba ngin ker ïa ka. Hynrei peit mynta kaei ngi leh na bynta ka kynthei ka jong ngi, kaba dei ka paradoh parasdam jong ngi ban wanrah ïa ka burom ka jong ngi. Ki don ki briew kiba u dohnud jong ki u la kylla kum u mrad kynshah, u bym tip shuh ïa ka hok, u bym tip shuh ïa ka pop, u bym tip shuh ïa kaei kaei ruh, u la kit ïa ki khynnah ki longkmie ki jong ngi, u pynjot bad u pynïap. Kum kine ki briew, ngi na ka liang ka HNM ngi demand na ka sorkar ban kem mardor ïa kine ki jaitbynriew bad ban set along ïa ki shi jingim lane ban phasi sdang ïa ki. Ym nang don jaka ïa ki briew kiban ñion beiñ na bynta ki longkmie jong ngi ban im hangne ha sla pyrthei. Ngim sngew ïahap da lei lei ruh ïa kum kine ki jaitbynriew ba kin im hangne hapoh sla pyrthei. Ka jaitbynriew jong ngi ka dei ka jaitbynriew ba tip briew tip Blei. Ka jaitbynriew jong ngi ka dei ka jaitbynriew ba tip briew tip Blei. Hynrei peit kaei kaba la ïa jia mynta. Tang shu don kino kino ki jingjia kiba jia, ki jingbakla ha ka jaitbynriew jong ngi. Ngi kum ka jaitbynriew, kumba ong phareng, when something goes wrong in the society, we tend to point fingers at others. When something goes wrong, we tend to point fingers. Mynta haba la jia kine ki jingshah ñion beiñ ïa ki longkmie ki jong ngi hangne ha jylla jong ngi, ngi point fingers ïa ka sorkar. Ngi ong ba ka sorkar kam lah ban ïada ïa ka jaitbynriew jong ngi. Hynrei peit ha ïing sha jong ngi. Ym dei tang jong phi, peit ha ïing sha jong nga ruh. Hato kaei ngi leh na bynta ki khun samla jong ngi, na bynta ban bha ka ïing ka sem jong ngi? Hato ngin shu point fingers beit tang ïa ka sorkar? Ka jingjot jingpra jong ka ïing ka sem, ka jingjot jingpra jong ka jaitbynriew, hato ngin kynnoh tang ïa ka sorkar? Katkum ka jingsngewthuh jong nga, kane ka jingjot jingpra jong ka jaitbynriew jong ngi, jong ka ïing jong sem jong ngi, kam dei eh ba ngin point fingers tang ïa ka sorkar. Hynrei nga ong ba kane ka dei ka collective responsibility kaba ngi hap ban shim ïa ka responsibility naduh i tynrai iba dang rit, ki khun ki kti jong ngi, ba ngin pynsngewthuh ka jingkordor jong ka jingim i kynthei, ka jingkordor jong ka jingim i shynrang. Haba nga ïakren bad i khun jong nga iba dang 8 snem, man ka por i ju ong ïa nga, "Papa, don't force. Papa, wat ju leh bor. Ngam sngewtynnat ïa kato, wat ju leh bor. Da leh tang iba rit ruh." Hangto ngi sngewthuh ba ka responsibility ka jong ngi kam dei ba ngin kdew kti ïa ka sorkar, hynrei ka responsibility jong ngi ka dei na ïing na sem jong ngi ba ngin pynsngewthuh ïa ki khun ki kti jong ngi naduh ba i dang rit, ba ngim dei ban leh bor, ngim dei ban thombor, bad ba ngim dei ban leh jubor. La ïa ki khun ki kti, la ïa ki para ki pyrsa, lane ïa kino kino ki jaitbynriew, ngim dei ban leh bor, ngim dei ban leh jubor, hynrei ngi dei ban don ïa kata ka jingsngewthuh. Kane ka collective responsibility kan sdang eh na ïing jong ngi. Dei barit. Kan pur ter ter sha ki nongïalam jong ki balang ki bapher bapher ba ki pynsngewthuh ha ki Sunday school ki jong ki, ha ki ïing mane ki jong ki, ïa ka gender equality. Ba ngi dei ban don ïa ka gender equality. Ba ki shynrang bad ki kynthei ki dei ban ïaryngkat bor. Police officer bad ïa baroh ki police, ïa ki police hapoh ki police station kiba pher bapher ban leit ban thwet ïa ki baroh. Ai ïa ka bor ba khlaiñ ïa ki. Ai ka bor ha baroh ki police officer ba kin pynshitom na ba tynne. Wat teh wat khum mano mano ruh na poh Secretariat. Ai ka hukum kaba khlaiñ namar ka jingshngaiñ jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ko ngi ai ka jingtreilang kum ki paidbah, kum ki nongshong shnong, kum ki seng bhalang, bad kum ki khlieh nongsynshar, bad kum ki nongtrei mon samla, ngi ai ka jingkyrshan ba khlaiñ ïa ka police department, police department ïa jakpat, sorkar ai ka hukum. Bad lada phim lah ban leh kumta, kan poi ka por ba u paidbah un shna la ka jong ka aiñ, un ïaid la ka jong ka aiñ, bad un synshar hi da u paidbah, bad ha kata ka por, wat ong ba u paidbah u sngew, wat ong ba u paidbah u dei u nongpynkhih shnong, wat ong ba ki nongïalam ki dei ki nongthrang snam bad kumta ter ter. Leh ïa ka kam kumba la ai bor da ka aiñ, bad kumba la ai bor da u paidbah. Kata ka dei ka jingdawa jong ngi ïa ka sorkar mynta. Wat tieng ïano ïano. Wat ngop ha kiwei pat ki jingpynbeit. Wat ngop ha kiei kiei baroh. Shim ïa ka lyngkor kumba la mynshet. Namar ka suk suk saiñ, namar ka jingshngaiñ jong ka ri bad ka jaitbynriew bad ïa ki imlang sahlang hi baroh kawei. Sngewsih ban ong 8 tarik jong u bnai March. Ngi rakhe kiwei kiwei ki longkmie, kiwei ki kynthei ha kiwei ki jylla, ha kiwei ki bynta jong ka pyrthei ki rakhe ïa kata ka sngi kyrpang jong ki longkmie, International Women's Day ngi ong. Sngewsih ban ong ba dei hapoh ka jaitbynriew jong ngi, ha ka jylla jong ngi, tang kum mat kthang ka jingsngewsih, ka jingpait dohnud kam pat jia ïa ka jingshah pynïap kawei ka khynnah samla, kawei ka longkmie, dang jia shuh shuh sa kawei pat. Ha kiwei ki bynta jong ka pyrthei, kiwei bynta jong ka jylla ki pynlong ka jingrakhe, ha ka jylla jong ngi ki pynlong ka jingïaïam. Ngim lah ban pdiang ïa kane. Da lei lei ruh ngim lah ban pdiang. Ka dei jong ngi kum ka ri ki briew ki Blei. Hynrei katba ngi ïa ka sngi por ngi lap ba kane ka mynsiem ki briew ki Blei ka la duh noh na kine ki riew thrang snam, ki riew kiba potet, kiba ngi lah ban ong namar kim don shuh ka mynsiem sngewlem. Naduh u January haduh August 2020, 44 tylli ki case, 44 tylli ki rape case, 16 tylli attempted to rape, 194 tylli ki crime kiba long pyrshah ïa ki kynthei, 36 tylli POCSO Act. Tang January pat haduh August 2020. 2018, 89 tylli ki rape case. 2019, 85 tylli ki rape case. Kane ka crime, kane ka jingshah thombor pyrshah ïa ki kynthei ha kane ka jaitbynriew jong ngi ka kiew na kawei ka por sha kawei ka por. Balei ka long kumne? Balei ka long kumne? Ki aiñ ki don. Wat, bad haba ngi la lap, wat ïa uta u briew uba la leh ïa kita ki jingthombor ïa ki kynthei ban leh bejot. Hato ka da shim ïa ka jingim? Ngi kum ki longkmie ngi long ka mynsiem sngewsynei. Hooid, kam jia ha ïing jong ngi. Ka jia kawei ka ïing, hynrei hato kam dei seh mo kata ka kamram jong ngi kum kita ki kynthei, kum ka jaitbynriew, ban shim lem ka jingkitkhlieh halor kine kiei kiba la jia? Ngi pynlong kane ka program ban pynrem ïa kito ki reporter kiba la shim ïa kane ka lynti ban leh bejot, ban thombor ïa ki khyllung khynnah. Hato la kha ïa ki ha kane ka pyrthei, ngi kum ki kmie ki kpa ngi kha ïa ki khun kynthei ha kane ka pyrthei na bynta jong ki, ba kin ïoh ban leh beit ïa ki khun jong ngi? Em, ka dei ka por ïa ngi ba ngi ruh, hato ka sorkar ka leh aïu ïa ki? Bad kawei ka long ba wat haduh hadien ba la tip, la don ki proof baroh ba u dei uba leh. Hadien shi bnai u ïaid bahu katba mon, la lait na jail, la ïoh bail. Ïaid katba mon. Ka pynsuk jer ïa ki kynthei, ka pynsuk jer ïa ngi lang ïa kine ki kynthei khynnah jong ngi bad ruh ka ai mynsiem ïa kiwei ba kin nang leh ïa kine ki kam pajai kum kine. Kawei ka long haba ka sorkar ki don, ngi hap hi ban pinpoint ïa ka sorkar. Ngi hap hi ban pinpoint ïa ka sorkar. La ka met rympui ba u Home Minister la daw, um lah ban ai ka jingshngaiñ ïa ngi kum kynthei ban hiar shuki noh. Hiar shuki noh. Bad ka bor pulit ruh hooid ki ong ba ki trei, trei. Hadien ba la mih ïa ka khubor, kata ka kynthei la shah leh bejot, hangta hangta la jia kita kita. Ym don follow up. Shu kut tang hangta, ngim tip shuh kaei kaba jia hadien kata. La shu kut noh kumto. Bad ngi ruh la katto katne tylli ki case kiba ngi la ïarap ïa ki khynnah sha thaiñ jong ngi. Wat kiba Ka suk palat ïa uto u nongleh un lait. Ka suk palat. Bad sa kawei ruh ngi pynlong ruh ïa kane ka program ban pyrshah ïa kum kine ki jait jingthung bor ha jaitbynriew jong ngi. Bad ngi pynrem ïa ki, bad ngi pynpaw ruh ka jingsngewlem ïa kito ki mynsiem kiba la khlad noh, kiba la shah pynïap ha la u lok, bad kiba la shah thombor da ka jingbymman jong ki, da ka jingshah leh jot ha kine ki riewthrang snam bad ki briew ki bym don shuh ka mynsiem jong ka jingtip lem. Kaei ba ngi kwah? Hato phi kwah ba ngi paidbah ngin shim noh ïa ka aiñ ha ka kti jong ngi? Haba ka aiñ ka la don, bad haba kine ki briew la tip ba ki dei ma ki kiba la leh ïa kine, ngi dawa ba dei ban ai ka jingpynsaja, khamtam kum ïa u nongrim bad u nongpynïap, dei ban heh til det ïa u. Ai ka jingpynsaja katkum ba ka dei ïa u haba la shim ïa ka jingim. Ngi dawa ruh ba ïa u ruh ka dei ban ïoh katkum ka jingleh jong u. Bad ka kawei ruh, ki bun kine ki case wat shane sha thaiñ Jaiñtia kiba ngi la leh lynti, ki long kine kiba shah pynïap, ki dei kiba ïoh lok bad u bar jylla. U bar jylla, hadien ba kine ki kynthei jong ngi, katkum ka jingïaid lynti jong ngi mo sha Jaiñtia, nga la don kiba ngi la ïaid lynti ba ki kynthei ki shah thombor ha u lok. Ka dei ba ki shah, dei ba ki ïoh ïashongkha bad u bar jylla ruh. Kane kawei ka jingïashongkha bad u bar jylla ruh ka dei kaba pynlong ïa kine ki kynthei bapli jong ngi kiba da ka mynsiem jong ka jingïeit, ka mynsiem jong ka jingïeit ïa la uta u lok. Ki la, ngim lah ban tip kumno ka mih kata ka jingïakajia jong ki, hynrei haba la wad, haba ki la dep shah pynïap, shah shoh, crime, ki long ki domestic violence, ki shah shoh, ki bun ki case kiba leh pan jingïarap ïa ngi. Ngi la ba u lok jong ki u dei u bar jylla ba u shoh ïa ki. Te kane kawei ka jingïashongkha da kaba bym ïasngewthuh ka ktien Katholik ruh ka lah ban long ha kata ka dur. Bad kumjuh ruh ngi pynpaw ka jingsngewlem khamtam ïa kine ki arngut kine ki hapoh ki lai bnai, arngut kine ki khynnah skul shatei sha Jaiñtia, Sohkymphor bad shatei sha Wapung kiba pli. Katno i pang lut ban peit ïa ki? Katno bad i pang lut ban peit ïa ki? Hato ha lada ka jia ka ïing ka sem jong ngi, ngi peit dohnud hato ngin ym dom? Mano ban ym dom? Kine baroh ki jingkren, nga sngewthuh ka jingkren ba mih na i JSM, iba dei i nongkren bynriew, nga sngewthuh ka dei baroh namar ba ngi sngewthuh ba ka dei ka jingsngewdom namar ka aiñ. Balei ki long synjor kane kane ïa u nongleh beit, ïa u nongthombor? Balei ba ym lah ban pyntreikam hok katkum ba dei? Te ngi la wan ïakynduh jingshisha bad u Home Minister ha kane ki bnai ba la dep noh, ha u January, last week of January, ban ïakren halor kane ki issue. Na ka liang jong ka state ngi leh ban ïakynduh bad u. Hynrei ka jubab ka long ba hooid, ngi treikam, ka long kumta beit, shu thep kti. Te namar kata ngi mynsiem ba ngin pynlong noh da kane ka jingpynsngewthuh paidbah, da ka jing, ym dei tang jingpynsngewthuh paidbah, da kane ka jingïakhot lang iwei pa iwei. Ba hooid ngi kum ki longkmie ruh, ba haba ngi la don ki khun ki kti, nga khot ong mo ba, kaba mut ka long ba ngi kum ki kmie ki kpa ruh ngi don ka jingkitkhlieh ïa la ki jong ki khun ki kti, khamtam kum ki khun samla ki jong ngi, ba ngi kane ka, ngi dei ruh ban bud tieng ïa ki haba ki leit ki wan. Hooid, ba lada ka long ka por ba ngi bun kam ha kaban ïa beh ïa ki kam ki jam jong ngi, namar ba ngi hap ban kamai ban bsa ïa la ka jong ki ïing ki sem. Te ka long ba bunsien teng teng wat ki khun samla ruh ki don ha ka jong ka jingïaid mon. Te ki bapli ki shah pynbeit lyngba ki mobile, ki shah pynbeit lyngba ki social media, ki leit ïakynduh ïa ki paralok da ka jingshaniah. Nga kwah ban ai ka khubor ïa kine ki khun samla ruh ba wat nym peit, wat nym peit ïa kiba kum kita ki jingshah khot ban ïakynduh hangne hangtai. Wat nym peit ïa ki. Namar ba kine kim lah ban tip u briew don jingmynsniew aïu ba u khot ba u ïalam.